Kublai api baro ki baju sengap ia gani ke program syapang ke jingkot jingkia bat ha gani ke por ba kendiat por bangiyo ngikwa manya keren kendiat syapang ke jingpang kanser ke jingpang kanser ke kenrei bha bat ke jelai bha ha gani ke jela jongi bat khamtam ha ke rikhasi jongi East Khasi Hills kat kum ke jingkhen bat kum ke jingwat benia jongi start kalong ba ke East Khasi Hills ke jingpang kanser ke de babun hari India namar ba ke average jongka kalong aspa arfunyo ngut na ke silak ngut kat ba ke average jong ke India kalong tang sispa ngut na ke silak ngut bat kadau kalong ke bangit saya keren hadin bat ia ke state Meghalaya hi ki ong ke de ke cancer capital jonggeri India. Te ke kadau ba kabun kani ke jingpang cancer lane ke jingpang bampong ba ong khasi jongi. Ringin ong be jingpang cancer baro ngi sautu. Kat kum ka statistics ke bangiyo haus nem mencap snem ar hajar ar pusau. Ki balik pen I la dia na ke jingpang cancer kalong palat ya ka pra hajar ngut. Hapo civil hospital. Te kani ka Roy Bha bat kat kum ka jing ka report jong ka state government hi kadau kalong o ka jingpang cancer ha East Khasi Hills kade ka babuan hi kade nau esophagus utung kro ka jingpang cancer nau utung kro ka baki ong ka throat cancer ha common name ka dau jong ka jingpang cancer kilong kini kawe kade ka jingpang hi nakamet na ki cells jong kamet but ya gitu hi ngimla ban le AA na mga kami hi nakamet na ka jor tanrai jong kamet ke jong ubriu kabaar kalong karukom im jong kibriu karukom im ka bakentup ya ka bam gadi ya ka jingle khu bat khamtam ya ka bam gadi kabalai kalong na ka saudong saukun jong ka jaka ka bangingi syong higi jaka ki babun ki factory ba penmi tedem kumta terter ki bati deuyong ki basna simen kumta terter ti ka ka ba ngi kham long ba ngi kham ya kren menta kalong syapang karukom im jongi ka daw ka ba nengkong ngimla ban control ngimla ban te lakam kadau kabaar kabangingila bante lakam hidaladi bat kadau kabalairu ngimla bante lakam katu kade kajingle jong sarkar kajingle jong kibor bapnia ya kasnong gathau hnrei kabangakwa ban kren hangni kalong syapang kadau jong kajingpang cancer kadau kabaar na karukom im na karukom bam jongi katkum kajingwat bnia kajong kibriu balai babun ka jingpang cancer ha East Khasi Hills kalong na ka jing di duma jing di secret jing bam duma jing bam khoini kumta terter nang ta ka jing di kiat bat sakaway ka ba ngiyo ka report kalong ba karukom bam jongi khamtam ya kado terkhong ka ba kila pentedem da ka tedem kumtu ti kala long carbon ti kini karukom im jongi karukom im khoj kumta terter ka jingmut ka jing perkhat rei ka bakham kong san kadau jong jing roy jong kani ka jingpang cancer ha East Khasi Hills kat kum ka report kalong ba na ka jing di duma ka jing di secret bat ka jing di kiat ka state health department jong ka sarkar Meghalaya kalabu sibun kilat kilenti kumno baniarap iki babun ki breu bantip syapang ka jing sitom jongki nagani ka jing pang cancer te ka jing kentu jong ka state health department ru ka kentu ye ki balang ki baper bakin hikai ki breu kin wat jing tip syapang ka jing yo jongki ye gani ka jing pang re ka bakong san ka banga kwa ban ya kren hang ni kalong kamde ka jingpen khia ya ka jingpang cancer onda habang ila detect lani layo ka jingpang cancer ka badon kam kalong ka jingkhang lat
prevention ki English ki ong prevention is better than cure kata kamut ka jing khangla di ka jing pang ka khamla sibon bani ka jing penkoi namar ngila yo ka jing pang cancer lapoi ki stage 4 le kalong ka ba ba ngin penkhia wat ka pertai hi bro away tika ka banga ko ban ajing mut na gamta ki nong song snong ta jongi baro khoi kalong bangi day banang ya ka jing im jongi ka man nagasngi ngidei ban pikir ngidei ban tip ke bangin bam bat ke bangin di bat ke bangim day ban bam bat ke bangim day ban di kumbang laong menera nang kong ke jing jur jong ka cancer hang ni hapo is khasil jongi ka daw na ka benta ke jing di secret na ke jing di secret ke jing di kiat ke sayo ya ka cancer jong esophagus lani tungkro tenga kwa ban kuntu kalong lada kibri ki sengap bangi de ban ban prisyang ban yakini ke jing melin ki ba penjot ikamet ke jongi ke jing di kiat ke jing di duma ke jing bam duma ki kenthei ke jing bam raja ke jing bam ko ini kumta ter kini hi ki wanra ya ke jing pang cancer Tiada nomor kata kadau ngihap ban perkat ngihap ban pusan lada ngikwa ban pendunai kani kejing pangkan sala ni ban pendono sendon hiru ngide ban kela ka bamut ha kejing im kejongi hi simet ngin bam kejing bam ke bate ke ba uble ulabo nakam ta jongi ngi uble ulah hikai yangi ba ukwa ru yangi bangin long ki ba kot ki ba khia kran ba uble ulat hau yangi hakadur ka jong uhi khnang ba ukwa bangin long ki ba kot ki ba khia bangin numdon kanu ka jingpang ndai namar ba ka jing im karukom im jongi wan sibun ki jingpang ti namar kata kadau uble ulah kamru bagini ka met jongi kade ka temple ka jong u kalau di ban long ka ba khut ka ba kentang tingin penrung ye ki jingbam ki jingdi ki ba penjot ya kamet kalong persya ya ke jengkwa ke jeng uble tikini ki bala ban le ngide ban khanglat ya ke jeng pang cancer ngimde ban dikiar ke ke ba yangi bangin num dikiar ngimde ban di secret ke ke ba yangi ban num di secret ngimde ban bam duma ngimde ban bam khoini ngimde ke ba yangi bangin num bam yigini ki ti nomor kata kadau ke apil jonga kalong hoot ke sorkar ki seng balang ki ka balang ki le katla kat yai ban hikai ki brio ba kumno anda haba kilayo ya kani ke jingpang ki de ban kumno ki de ban le ndre ka ba kham don kam menta kalong nadu tenrai kumno ngin hikai ki brio ba kinum yo ya ke jingpang cancer kadau ka banengkong ka bami hi na ka jor tenrai jong kamet kalong ka ba kadau ka balai ka bami hi na ka jing na ka teknologi ka jing don ki karkhana ki ba penmi tedem ki ba penmi jaklia air pollution kalong ka ba namar ka to ka board yung sarkar ndai ka ka ba suk kalong na ka banta jongi hi simet de ka daw ka ba ka ba pelong wanra cancer bangin no bangin khanglat bangin numya melin ya ban ba mi ki jing bam ki bala ban wanra ya ke jingpang cancer tinga syukentu de ini jingkran balengkot bangin ya kendit ban riu ko bangila ban le ya lade ban penkhu ya ni kamet nang ba ke jingbam ngidi ban bam ke jingbam ki bangi bam managasngi kumus ing runson so jeu usen rai kangap kumta ter ka balong ka bakini ke jingbam ngi yo ba gari ke jongi ti nomor kata kadau kentu de ini jingkran balengkot ba ngin khanglat i ke jing pang cancer da ke jing im ke jongi bamanagasngi haga bam ka di haga rukom im ke jongi hi bamanagasngi khnang ba ngin num ya persyang onda habangilayo ban penkhia i ke jing pang cancer onda habangilayo cancer ringi kwa ngaban biang ba ngin ya khanglat prevent ban ya khanglat ya ke jing pang cancer da ke rukom im
kejongi ban man lagas ngi ngini ruai ho blei ba u blei ula ban Kristian bo ringi bangin im ka jing im ka ba khu ka ba ka jing im ka ba janai ha ka kom bam ka kom di kejongi ka man lagas ngi to blei kur khu ya pi baro ki bas ngap ikani bar ngai scam ba kani ka kubor ka ba lungkot respang ka jingkot jingkhia ka bang ya kren mentakas ngi Jepang cancer kan ya rap ingi wei pi wei bangin ya sedang temai bangin ya sedang temai ban khang lat ya kan ka Jepang cancer ka bla jelei ka bla kenrei pha ha kari jongi bat ha ka siat jongi hi kublei sibun ya pi baro